khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2021, ka kynhun jong ki nongñiah kali ïa kaba la tip kum ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Mairang Youth for Change, lem bad ki katto katne ki riew trei mon sngewbha, ki la leit ban ai jingïarap ïa ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot, kiba shong ba sah ha kylleng ka Mairang Civil Subdivision. Ha kane ka jingleit sam marbam, ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih ban lap ïa kawei ka longïing kaba don ha ka shnong Nongkhlaw, ka ïing kaba la shu tap tang da u phlang bad katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing, la kumba 6 snem ei ei ki la sah ha ine i ïing trep, khlem da ïoh jingïarap nangno nangno, wat hapdeng ka jingban jong ka jingduk. Ka seng ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ki kynhun bapher bapher, ki la shim ïa ka rai ban pynshna noh da ka ïing ba thymmai na ka bynta kane ka longïing, tang shu weng ka sorkar ïa ka jingkhang dam. Ngi wan na ka liang jong ka Joint Action Committee Passenger Vehicle jong ka Mairang Subdivision baroh kawei, na ka liang ka kali kamai. Te ngi shu ïa ka jingtip ba ha kum kane ka por mo, ngi sngewthuh, ngi ruh ngi im na ki paidbah kum ki nongkamai kali. Te ngi sngewthuh, ngi donkam ruh ban ïarap lem pat ïa ki paidbah. Te ngi tip ïa ka ïing ka sem jong phi ba phi mad lem, lehse jingïaid jingduna mo ha kum kane ka por. Te kumne kum ngi, te ngin ym don ei ei na ka liang jong ngi ka association ban ai shibun. Hynrei kum ka dak ba ngi ruh ngi im ja, ngi kamai, ngi kajih na u paidbah. Te ngi kner lem ïa ka kti kaba rit jong ngi ban ïarap lem sha phi ki paidbah. Te pdiang sngewbha ïa kine ki jingai kiba rit jong ngi ryngkat ka jingïadon lang ki nongkitkam jong ka MYFC na Mairang. Kong, ngi dap da ka unsngewnguh nyngkong ïa U Blei. Ngi ai khublei kyrpang ïa kino ki maïalam jong ka association mo. Pyrkhat ki driver kali ki don ka mynsiem pyrkhat lem te kiwei. Te katno ngi sngewkmen shibun eh, te ka dei ka jinghikai kaba khraw ba kiwei ki hap ban bud. Te khyndiat nga wi nga wan noh ka ktah ïa ka mynsiem jong nga. Ngam tip kiwei ki sngew kumno, tang ba nga te nga ktah ka mynsiem. Phi sah ha ine i ïing baroh lai ngut, ine bad ine. Mynmiet phim thiah kumne bad im khriat. La katno snem ine i ïing? Noi la 6 snem. 6 snem ine i ïing. Nyngkong la 6 snem. 6 snem. Te phin bad ha ine i ïing la sah 6 snem. Te ngan kylli jingkylli, phin ym sngew ei ei kong? Ka mut ba nga kylli nga kwah ban ïarap ka jingkylli. Te na ine i ïing ba phi don, phi la ju ïoh jingïarap na ka sorkar? Grant-in ruh pat ïoh. Ka mut ine i ïing phlang 6 snem. Ine i ïing phlang. Ine i ïing phlang te tip la shu ban kham heh nyngkong. Mynnyngkong te nga dep shni shu na. Te ka mut ine phim pat ïoh jingïarap ei na MLA la ïoh jingïarap. MDC la ïoh jingïarap. Ym pat don ba ai mano mano. Te baroh shi katta mut phi sah beit kumne beit. Por tlang kam dei kaba suk. Ka por tlang kam dei kaba suk. Lehse ki dei hangne ki association ki don. Ka Mairang Youth for Change ki don beit kine mo. Phi la ïohi jong ki khmat. Katne ki jingeh. Te phi ïatrei aïu man la ka sngi? Kam trei ei sha bylla katba ïoh. Ktah ka mynsiem sha ka jong nga kong, ban ngin buh ka jingduwai mo, nga ngan ïathuh ïa phi. Nga ruh nga mih na ka ïing ba kumne mynshuwa. Ka ïing khyndew, kaba ker kamra da ka byrni, tang ba U Blei ïarap. Bad nga ngeit skhem ba U Blei ruh un ïarap ïa ki khun jong phi. Phi mad ïa kine ki jingeh mynta. Phi buh jingduwai kong, namar ki khun mo. Phi duwai beit ba U Blei un ïarap ïa ki khun ba kin long briew man briew sien ka sngi. Nga ruh dei ka jingduwai jong i mei, ka dei ka jingduwai jong kiba bun, nga long kumne. Nga ruh ngi ba duk ba mih. Te nga wan hangne nga sngewkhia, te nga sa pyrkhat nga sa ïakren bad ki youth ban mar kam dei ka suk pat kine ki khun lai ngut. Kane ka ïing. Nga peit ngi lei te ngi pang ka dohnud. Te nga ngeit skhem ba ngi la ïohi lang kumne te ngi sa thaw ki lad ki lynti. Te ngi sa pynïakren ruh ïa ki nongmihkhmat la kumno kumno ki dei ban ïarap. Ka jingïarap ka long kaba donkam eh, katne phi la 6 snem don ba kren na ka liang jong ka shnong la ïakren. Ban wan jingïarap. Ju don mano mano ruh. Phi la ju ïoh jingïarap mano mano nano nano ruh. Bad dei rang dei ksem kong. Te nga ainguh ïa U Blei, ngan buh jingduwai mo kong. Kine ki jingai kiba rit ki jong ngi kin ym long ei ei. Hynrei ngi ngeit skhem ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ngin nang ïakynduh na ka por sha ka por mo. Ka la long ka jingduh kaba khraw kyrpang ïa ki longïing kiba duk. Bad ha kawei ka liang pat ngi sngewnguh ïa U Blei namar ka la pyni ïa ka jinglong ba shisha jong ki nongïalam ki jong ngi. La ka long ha ki nongïalam ha ki shnong, ha ki jylla, bad ha ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ha ka jingïarap, jingïaksaid ban ïarap ki longïing ba duk, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ba ha kane ka jylla ka jong ngi ruh ka jingnoh shiliang khmat jong ki nongïalam, jong ki nongsynshar ka paw na ka por sha ka por. Bad na ka liang jong ka JCPV Mairang Subdivision, ka Mairang Youth for Change, ki la ïakhot lang ïa nga kum u pastor ban leit ban pynlong jingduwai ha ka jingleit ïarap ka jong ki ïa ki longïing ba bun. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei, mynhynnin ka sngi ngi la ïoh ban rung ha kiwei kiba bun tylli ki shnong, bad ngi la ïoh ruh ban rung hapoh kawei ka shnong, hapoh Nongkhlaw. Kaba sngewsih ka long haba ngi la rung na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban ïarap, kaba kham sngewsih ka long hadien ngi la rung na ki ïing, ngi rung ha kawei ka ïing jong i kong, bad haba ngi peit te ki ïing ngam pat ïoh ban ïakren ïa ki briew. Hynrei ka mynsiem jong ngi ka dap, namar mar shu peit ki ïing ngim lah shah shuh, bad katno ka jingeh ba ki mar. Ka ïing kaba tap tang da u phlang, ka ïing kaba ka jingker tang snem don jingker ei ei, ba ki khriat ba ki khyllung ki barit ki sah hangta. Bad ngi la ïoh ban kylli da i kong, kong phi la ju ïoh jingïarap na ka liang jong ka sorkar, phi la ïoh jingïarap na ka liang jong ki nong MLA, MDC? Ka jubab kaba sngewsih ka long, haduh mynta ym pat don mano mano ba ïarap ïa ki. Kane ka la pynkthang mynsiem shibun eh ïa ngi ba dei to, bad ngi la pyrkhat kumno ngin leh. Kaba kylla ka long, nga ju pyrkhat ba ki briew ki jong ngi na jngai, naduh na kiwei ki jaka ki ju ai donation ïa ngi ban ïarap ki longïing ba duk, ki ïohi ïa ka jingud jong ka jingïam jong ki briew jong ngi hangne. Hynrei ki briew kiba ngi ngi pynkup bor, ki briew kiba ngi ngi jied ban long ki nongïarap ïa ngi, kim ïohi ïa ka jingud ka jingïam jong ki nongshong shnong kiba ïeit ïa ki jong ngi. Te ha kane ka por nyngkong eh nga sngewbha ban shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang eh ïa kawei ka kynhun hapoh Shillong kaba ai kyrteng ka Shelter in Storm, hapoh ka jingïalam jong i Pastor MacDonald Pyngrope kum u project coordinator, hapoh ka jingïalam kumjuh ruh i Pastor Partu, i Professor Timothy, Pastor Nathan, Pastor Umwi, kiba la kloi mynnin, mynnin hadien ba nga la buh status ïa kane ka dur. Ki la ong, nga la kyrpad ruh ïa ki, ki ong ngi kloi ban ai kat kaba lut ka tin ban shna. Bad ngi kham sngewnguh shuh ïa U Blei ka long ba hadien ka jingïaid lynti mynnin ngi leit ryngkat bad ka JCPV hapoh ka jingïalam jong u president jong ngi u BL Nongbri. Bad u ong na ka liang jong kata ka team ruh kin pynshna ïa kane ka ïing. Ka long ka jingkmen kaba khraw. Ka jingïalam, ka jingpoi jong ngi hangto kam dei shuh ka jingïalam jong ngi, shuh ka jingïalam ka jong U Blei. Ngi la ïohi shisha ïa ka jingshah ïehnoh beiñ jong ki briew jong ngi. Bad ngi dap da ka jingsngewkhia kum pastor ha kane ka por nga kyrpad. Hooid, ngam tip kiwei ki pastor ki leh kumno. Nga ïalade hi por election nga leh ban sngap kaei ka nongrim ba ki nongïalam, kine ki nongïalam jong ngi ki don ka jingkular na bynta jong ngi. Ngi ju sngew ruh ba ki ju ong duwai na bynta jong ngi. Hooid, nga ju ong ki ngi dei duwai na bynta ki nongïalam jong ngi. Tangba ngi ngim pynthikna ba ngim shym duwai ba phin ïoh beiñ ïa ngi. Ngim shym duwai ba phin ïoh beiñ ïa kiba duk. Ngim shym duwai ba phin synshar shiliang khmat. Ngim shym duwai ba phin ïarap tang ïa ki party lajong, lada ki mar kiba duk, ki bym dei ki party kin ïap ruh. Ngi duwai ka jingsynshar kaba hok. Ngi duwai ka jingsynshar kaba khuid, ka jingsynshar kaba marsap. Bad haba ngi rung, nga kham sngewsih shuh shuh ka long kum pastor ba ju ïarap ïa ki khun swet, ïa ki rangli ki juki, katba nga kylli ïa ki khun swet, kiba bun ki khun swet, kaba nga kylli phi ju ïoh jingïarap na ki nongmihkhmat. Hapoh Mawkyrwat ruh nga kylli ong em, mynnin ruh nga kylli ong em. Katba nga kylli balei, hato tang namar bym don nongpynkren na bynta jong ki, hato ngin shu ïehnoh beiñ noh mo? Kane ka dei ka por kaba kham kordor, kaba ngi donkam ban ïarap markylliang. Please, nga kyrpad ïa ki nongïalam balang, ki nongïalam jong ki niam bapher bapher, kiba ju shim bynta bha ha ka politics, kiba ju rung ïing na kawei ka ïing sha kawei ïing por election ban ai ki jingkular ka jong phi. Sngewbha rung ruh kane ka por ban ïarap ki longïing ba eh, bad sngewbha kumba phi ïalap na ki rynsan ïalap ka jong phi ïa kaba bha, ïalap ruh ha kane ka bynta kaba phi don. Weng ïa ka jingneh shiliang khmat. Namar kane ka por ngi donkam ban ïa im markylliang. Khlem da peit party, khlem da peit kynhun niam, khlem da peit kano kano ka jingsngewpher ban ïa pynim para mynsiem ban jingthaw ka jong U Blei. Te nga ai khublei kyrpang ïa baroh ki paralok ki ju noh synñiang, nga te nga ïoh bun ki donation ban ïarap longïing ba duk. Kum dei ba nga riewspah. Nga i ka mynsiem ka ktah, nga appeals. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa kiba bun ki phah ïa ki donation, teng teng ki ong pastor, ngi ngim tip shano ngin ïarap. Ngi don ka pisa tangba ngim tip kumno ngin ïarap. Te nga la pynïakren ïa ki team, te nga ong ïa phi kiba sngap ïa kane ka khubor, lada phi don ka lad ban ïarap hi da lade, kan kham bha shibun sha. Te hynrei lada phi phim don ka por, phi don ka pisa, ki don ki briew kiba volunteers ban trei na bynta ka jingbhalang jong baroh. Ki don ka teams na poh Shillong, Ka shelter and storm phi lah ban kyrshan ïa ki kiba ha Shillong bad kiwei district, kiba ha Mairang phi lah ban kyrshan lyngba ka Mairang Youth for Change, lyngba ka JCPV bad kiwei kiwei ki organization kiba don ka jingkitkhlieh kiba long transparent ka rukom treikam, kiba long khuid khnang ba ka dak ka jingïarap kan poi hok sha ki paidbah. Te nga kyrpad ruh ïa baroh ki briew ba kane ka dei ka por ba ngin ïarap markylliang ba kan long ka jingkyrkhu. Kyrpad ruh ïa i MLA, MDC, sngewbha phi lah ban leit peit da lade da ka ïing. Bad phi donkam ban ïarap. Phra snem i khlem ïoh jingïarap ei ei. Ka la dei ka por ba phi leit peit da phi ïoh ïa ka por ka jong phi. Khnang ba ngin ym shait ïeh noh beiñ than. Kyrpad ruh i nongïalam shnong jong ka Nongkhlaw. Hooid, ngi sngewnguh mynnin ki na ka liang jong i nongïalam shnong. Ki don tu ki officer ngi sa kren ïa kane. Te ngi ainguh ïa ki ruh, khublei ïa ka jingkylluid mynsiem jong ki ba ki shah ïa ki ba ngin rung na tu ka shnong. Ïa tu ka ïing, kan long sha ka jingkyrkhu bakhraw bad ngeit skhem ngin nang ïa bteng, ngin sa leit ïakynduh biang ïa i kong, namar ki la kular ngin pynshna ïa ka ïing hadien ka lockdown. Ngin pynshna ïa ka ïing jong i kong, kan long ka jingkyrkhu bad ngin nang ïa ksai ban ïarap markylliang iwei iwei.